Hakane ka video ngini page ya kam ki balaj na banta ka notification balapan mi da ka MPSC menin ka shitr gos arjar arfly bat ka government jong ka Meghalaya khod ipi lengba ka online application na banta ka post jong ki tourist officer hapo ka department jong ka tourism bat ya ka online application kinshim hadu ka shitr ko satumbar arjar arfly adin kane ka tarik omla shu bantiang yaki application jong pi te banta ngini page ya ki post ha ka rota system katkum ka state reservation policy hagi post jong ka tourist officer apo jong ka tourist department ki post ki blat ki dot tanglai post bat nabanta ki categories jong ki post ki long nabanta ki UR omdon nabanta ki khas jintia iwe bat nabanta ki garo ar post bat nabanta ki SC bat ST omdon bat parok ki total post ki long live post ka age limit katkum ka MPSC official notification kadai arhoi hadu live arsnem karta pat hapapai sya ka age relaxation kadai sansnem nabanta ki SC bat ST candidate pat ka skill jong ka jinsi upat kadai ha ka level ka bakat voice jong ka revise pay structure bat ha ki qualification jong ka ne ka tourist officer katkum ka ne ka official notification jong ka MPSC bidai ki baladep ya ka graduate na kano ka university bat ka bakham aichan ya kitu ki balik pule diploma subject ha ki tourism bat asnem ka minimum ha kane ka field jong ka activity ha kini ki organized establishment bat namta ka method jong ka selection process ha ka MPSC kidon abanta kawi kedai ka screening test kum ha ki multiple choice OMR based test ki subject long kumne namta ka general english cispa mark namta ka general awareness cispa mark namta ka aptitude test sampo mark bat namta ka arithmetic ha ka class 10 level kalong sampo mark bat kap ar kadai ka personal interview bat namta ka application fees namta ka ne ka post kadai lais pas sampo tengka bat mas teng na ka ne ka lais pas sampo namta ki SC ST bat ki bde ki permanent resident jong ka ne ka state Meghalaya kadai Espanya Pusat bat pihak pensiu ya ka payment lengba ka e-chalan cash payment kap ar kadai ka debit kom ATM card credit card bat ka net banking bat kumno pila apan submit ya ki application jungpi namta ka post jong ka tourist officer telada pidon ka jengmut ban apply ya ka ne ka post jong ka tourist officer pila apan submit ya ki application jungpi lengba ka online application ha ka MPSC official website jong ka bat ki application jumpi kinsim tangha ka online application aswa ka shitrik usuk tumbar ajar arfulai telada pidon ya kini barok ki eligible criteria tela ban apply ya kan ka post jongga tourist officer kitu ki pas ka juer ro kela ban apply bat ka wakam prefer hi kide kitu ibladep ya ka diploma ha ka tourism te ya menta ha kan ka video tangkini jiben tip bat ngini page bat akawe ka video bless you.